Roy try. Roy try. Ngadap dah kajeng sengau kemen ban yo ban wan hagan kasni haga balang ni kual peti. Ka balang kual peti hanga kalolong kum ka balang mei balang pa. Namar yanga lakha hangne haka perthai bakin jam sim. House name cijar kendai pa andre po kendai. Habang wan na kiway kijing sa semlih benai April hagi tu kipor dan long jing seng asmili tanghang ni po kual peti. But haga met ke bakaddo syakri jong try bakren ya ka khubor mat ban khadru syaka jing penkentang hau try ngalalong we na pedeng ki babon ki bayeng ban IT hau try ban ngayu yo blay ban nado kata gasngi ka bangla IT hau try ula lorengkat ula betin lenti ula sumar, ula ri, ula sumar, silenter ke jengim. Watla kum ki brew ki jongle, ki balapan kentang syau, ki mat si bon ki jeng Lada haga long brew simet, lada haga yeng kesem, lada haga balang haki balang ke banyitrei, bar hege bon sertap jong ke jengim. Ihaban yang mat haga jengim. Di baro kita habang perkat ngalong kum ni ko bangalong mentang. Ka jingis na jong blay kadabyang ya ka jengim jonga. Kumalong sakri jong try bapanya ya ka jing seng. Langi mat ya ka jing sitom bad baro ki prabanget kibalakan mau nga haka jingpang di stom ka bangalamat how arpeway kita gede por ki bangala kmilanti katkum ka jing syam jonga kalong ba imat ublen penkot no ya ka jing pilgrim jonga kum sakri baredo tangkum haka negador re blay isnay ula isnay wala pun kiai na hero tra nangu yu blay na gamta ka kual peti hane ngalas ngau ya ka kum ka way ka jaka ka balalong nga kum ka slam ka basi bon ki dihikai ke bangayop diang nangne na po kual peti kerpang ya ki longpa jong ka balang ibakmo ri bangi khodi pastor MW lalu badi pastor biar sokhia pastor NS yang rai kini ki laimut ki long pa ga balang ke baliyo thia ho try hanga ke lalong kum ga skolba haka ji tre ga kam ga jongle baki ji kai ke bakodor ke bangalayo di naki ke pelong yang akong waili sakri jong try ban ya lenti wala pedeng jing bat ban ya ne hadu ke bakod nasngau keman ya ka balang kual beti ka bala khot yang haga ne ka por manta bat anom slam satang katu kan ye tiau ngan hab ban biang na kamta ka women thande hane ngai kublai I shikat de ya ka balang hane ya ka bala jit kerpang bahagan ka sni ngin yo ban syam kumne ban sam ya ka tin gidong blai hagan ka step ini gilong pa sedien jo nga baro iway pe way bat mapi gi para bangai baro bat ngadon ga jingai lajan baro pila ban itu ya ga lese katu kan ni ke bala banom itu ya nga bat ngaru la kambon gi khmat ki ba ngam kan mau tola ka long gumno nuru ngilong sipara hau trai
Hagabaya syakri o daga jing ruai daga jing duai bat kamtam bayos ngau yagaktin ka jong blay. Ngine pai sagaktin yong blay